Ni syam ngai ku blai pi ki parlok ki vivos ki jonga parlok tak gawe ngakwa ban pengkan mau pi bang akwa ban ai ku blai ya pi halor ki comment section ki jong pi baling ba ki jing ai jingmot ki jong pi baling ba ki comment ki jong pi yo bandang ya kren na kapor sya kapor kabaya dei ya ka kam song khasong man kabaya dei ya ka imlang ka salang kabaya dei ya ka long yeng ka long sem kabaya dei ruat hadu ki rumpai yeng ki jong ai jong pi namar ka jing klan jong gajat beriu ningkong ning syap ka dei ling ba ki rumpai yeng tikum no bante la kami ya kita ki rumpai yeng ngidon kam ka an ka badei haka jingpai ya gajat beriu kum ka sorkar kum ka district council badai halor kan kanong rem ka penlong yangi ban perkhat arsin ban yakren yaki kamsong khasong man namar balai ka jai bre khosi ka jongi kat banang mi kisni labun tang kibakit khunrei kumbang iladap kedau syakmat ling bakit tu video tadai halor kan kanong rem ngakwa ban berta bat ban penken mau ba piken mau kadon kui ka isu ba wanra uba sela ba uang ba lada pikwa ba ka jabr kasi jongi kan roi kan yar ngidon kam ban penyo kun sibun namar ba kiwei kiba im kiba syong kiba sa hapori india kila ada bun lupa ka population tela de kinwan tang wei sieng hapori india umdon jakashu ban syong hapo rikasi jantia ka jongi tela dengi ngidon kam ba ngidon kam ya kajing kumnu ban penklan ya ka perkhat pernain kumnu ngi penklan ya ka imlang salang hakalong yeng kalong sem bad hakalek hakawan hakaktin ka thliek bangin yalong buram ya iwei la kalong ulok ya ulok ongan ong la kalong kalok ya ulok ngidon kam ban buram la kalong ukun ya kupa ngidon kam ban buram ngidon kamban sengap ya ka ka jingya kren ngidon kamban sim ya ka babahatam na ki babah henry la da pin ong ka bakren ubriu lene bakren kabriu bar khoj kimdon ki kintin ki balai teng wada unong tu la da tip ba la da bio sngow ba utai utu henry la da klem yo ka prup wong klem tu kita gi jingsha pi la da kalong kumban syukran ubriu barabor ubriu unumdok but lada kalong kumbo syukran ubriu barabor ubriu umju syamjing ye piken mau ba iba perstun badon buram i ong kumno ba yaki MLA kongres men hakane shua bakan kut ka arah jar khat pra i ong ko ki parlok MLA kongres sobharing ko no namar ba kaling kalajan ngop tenrei tangkat tu kat ni ki MLA kongres ki laring ko sya ka TMC kata ka de jing sya tinga sngow ya uni unong snaan uba start ngasngow ban ai kublei ba ka jing keren dong u henrei tangka ba susi kalong ba bali umparing ko no ya ka jat benriu kumba uparing ko ya ki MLA kongres bakin ringko no bangin yo no ya kata kaktin kasi jantia bat garu hapo Meghalaya ban itu no kata kernet ka bapra bali umparing ko no uparing ko pembantang kita gi MLA ndre ya kajat benri udan kamban paring ko namarkat ba ukren bo perstun kamut kalong te don kam bo unkren mentang apen bori ba perstun menta bo unkren ya kajat benriu bangin yo no ya kaktin kasi bakan rung hak kernet ka bapra bat bangin yo ya kata ka ILP hapo kari kasi jantia ka jongi bangin yo na la ka jong ka ILP knang bangin la ban ya dai yo khlajat ubawan rong kertep hang ni hapo ri kasi jengi kine gide ki aka barok khoj banga soban kentiu te rorong ba sobha ban pareng ko namar kat baong ma u kalong piken mau ka tu ka issue election ka badai sapo
kajaka jong uba la kemen rumbui uang ba menta ka kenti ki UDP PDF kin hap syong halor ka bos tengah yo i begitu ki social media haman la ki YouTube channel haman lagi channel ngayo i ba katur jong ki nong yalam UDP ki badon lang ha sarkar ki don halor jong ka bos te deh lor kaneng nong ngadak kerpat juri ba perstun ba in pareng ko na ka jai beriu bangi hakari indiangi don kamba kan itu no ya kakitin kasi bakan rung hak kernet ba pra bat kadon kamba in pareng ko no ba ling ba kijing dawa jong ki NGO ba kari kasi jongi kami khalaya jongi kadon kamban yo no ka ILP kumba ki yo ki wi ki jela hang ni haponot is jongi ngasungan kerpat jor yuni orang ba namar ling ba kajing pareng ko jong u kamot ka urlong ba ndri balai menta unnum pareng ko ya kajai benriu kenang bakan urlong kini ki mat ki jura jong ki jing dawa jong kajai beriu ni kitien ngai ku blai pi ku blai shi hajar